Na Rympei U channel nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Executive Member EM jong Khasi Autonomous District Council ke HDC kami ikalan Powell soklet menin kasngi kata ka apply trik jong new banai Pyntip papok ke yeng darbar baka Ministry of Home Affairs MHA kalau pynsangeh no jingthmu thied jaka hasok bajram pot mula hasab West Khasi Hills nabynta banbo ktem jong hispai Border Security Force BSF Powell kami ru ka ilaka pynsangeh ni ka jubab jaka jingkali belawan rado MDC kanarani kor pius marwing UEM batai bakham haswa ka hima maharam kalashim karai ban ay ka jaka ha sok bajram pot mula syaki BSF henrai hadim balayo priang ka jing ujo naka Khasi Students Union KSU Executive Committee EC jang ka HDC kalapan ka jing pensyai na USIM ka hima maharam katkum ka jing ong jong Powell USIM ka hima maharam ulapha ka shithi jaka ke HDC dak bapan pau baka hima kathmu ban a jaka syaki BSF henrai hadin ka jinggalang hapreng USIM ka hima maharam baru IG ka BSF hamau pat silong Pyntip baka MHA kala rai bansangeh no ban thied ka jaka ha sok bajram